ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat tang na wets hamaulai moro shillong Kubli pi baro, ye pliang supai pi Khubor hakimat but hakbasdang inya pashash Khubor tekalaki benta jong katsala. Ka Voice of the People Party hak khatlai trip Nailur asa apusau. Kala pelong ya ka jingaki da ka basyong kalain mengor hamadan malki shillong men persya ya ka sarkar Jylla ka bamshim la le ai bentek lakam ya ka jingki udor jongki marba mardi ka bakta asalon sar yiki pat ba nong shong shnong jong ka Jylla ki baduna ka yok ka kon. Hakani ka jing pelong ya kani ka jingki ka bajai-jai dalam khmat o president jong ka parti uba aden milion beselmot bolong ru MLA jong ka nongkram constituency u general secretary Dr. Ricky AJ Singkon u badairu MP ka Shillong parliamentary seat ki MLA mat kinong yalam mahkamat jong ka parti uba coming one ambon u badai u menteri jong ka sarkar Jylla bami khmat ya katanat food and civil supplies right ho ba kamdan setia kanu ka jingki udor jong ki marba mardi hapok ni ka Jylla Meghalaya But la keno ru ba ka jing pelong jong ka Voice of the People Party ya ka jing ki da ka basyong kalain mengor hamadan malki kalong tang ban shipin bi ikipat ba dong shong shnong jong ka Jylla Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba penyat sing CM ulapan pau ba ka KHADC ka persyajer ya ka gaw yatra ka kunhun yalap ban khang bam do masi ka batmu ban yai rally bat kawe lama masi ha ka artrik ubnai risau bat benrap ru ba ka ni kala penyalam sya ka jing mensau lada ki penshi Kau ke video kelas sapriang stat haduk kerensan jong ke social media la ringdur daki riu pat ba halo ka jing syak syo bat syak kura jong away knaret haki para knaret ki barang hapo khat prasnem kerta ka jing sapriang stat jong kani ke video kala penkendet yaki babun balang manyo i ba haswa bau niu kna un syak kura bat syak kenjat haki para kna kila hukum yu bando shwa ya ka juti jong away kna Syuk kat kum gijing tip laong ba ka jingya syuk ya dat jong gini kena kala jah Palau jong ka Anton Hall ka barang hap hapok ka St Anthony's Higher Secondary School lam kra Shillong. Ha ka bayade ba kani u Father Anthony lai thu ba ki pulit jong ka lam kra police station ki badan ban pahara ha kani ka sngi hapok Palau jong ka school. Kila bat no ya kini kena bat hadin ba kladap ban ajing sneng jing kraw la pelat no ki hadin ka tu Kinong hikai SSA ki badan hapok ka Shatri jong ka Meghalaya SSA School Association kala khot kala wer yiki para no hikai bakinyawan syaka general meeting kaban long haka arpoitrik Nailur asa apusau hariat samthia hall banya theriatai halor ki artli ki mat jingdawa kinong hikai SSA na ka sarkar habai gran chikla Pyrthei Khubor ha ka khatlai trik Nailur asa apusau u president jong ka seng uba Aristotle Rambai right hu ba Kini kimat jingdawa kilong ban pinskan ni kinong hikai SSA kum kinong hikai Bapura bat ban pinkiu ya ketulop jong kinong hikai SSA. Hadin balami ka jingkentho na uba wellborn benut ya ka jingkit mau kitrok hamazai kinong khayi na ka than so bar nong jri wa long ban maulong. Kiong ba ka ka jingkeno ka ba klem nong rim bat kila kentu yu ba udai ban wa jingtip haswa ban kentho na marbakaya lam bakalai kipat ba. Syuk halo ka jing syak keno le high level. Kini kinong khayi kelapen pau bahapok ka land custom station majai. Kam syam ladon kata ka high level ni ka low level henry baro kelong la kumju. Ka dar bashnong sangshong limba general secretary jong ka shnong kala maham ting ya kinong nya kali ki ba pen hairstyle iki kali ki jong ki haba ki wan bo school ni wan shaw school. Ye ki khna ki ba hab an ya lingba katika surok shnong. Uba jinong rong general secretary jong ka ni ka shnong. Ulai thu ba iwi khna house nem baladam ila mensau tang namar ka jingnya stat jong unong ya kali bat hakini kisngi kashnong kala yo byang ya ka jing ujor na kipat ba bakidan ki nong nya kali ki ba pen hair stat iki kali habaki wan bu ni wan shaw school iki khna kador bar shnong kala maham baka bagi ki ba pen khen ya kini kendon kingan hakajing sha nishta Yang sembut menteri rong ba ka Jylla ba Preston Tinsong lapin kerja no sha ICU jong ka Apollo Hospital Indra Prashta hadin baladap manput yiki benta ka kli jong u namar ba ka don ka jinglang snam dan ni ka jingjingam snam syakaliang ka diang jong ka jabiang laput ya kendiat benta jong ka kli jong ba Preston ha ka khat artrik Nailur aja pusau ki Khubor na ka sarkar klai thu ba menta la kham yo bor hendrai ki ap lanu ki doktor kin phat mi no na ICU Uba Preston ula kempang hakajan mi jong ka lasngi ublei ka khandai trik Nailur aja pusau bal apha ban sumari u sha Nazareth Hospital Shillong hendrai hakasngi balang lapin kit no sha Apollo Hospital hadali
UMDC jongka Khasi Hills Autonomous District Council nanong thamai constituency uba latip lang kharkongor ula khlat no nakani kasla Pyrthei haka khat artrik Nailur aza pusau ha civil hospital Shillong haka por nyaw beji men ka jingpang kalaban nyaw ba latip lang la khamslam haka baw la leit ban sha sumar Kylleng ba shabar ka Jylla ru kumju uba latip lang la mi khmat yakanong thamai constituency la saw samoy kanthi but udairu MDC Shimet ubaningkong Panyo Shong Hakashuki, Chief Executive Member, jongka Khasi Hills Autonomous District Council. Uba latip lang, uba jukot itu kum uba he. Ula job yak election MDC nakakun nyautrap National Awakening Movement. But hadin baula mi no nakani ka party, ula ikun kum ukurtong shimen, but ulong MDC haduk kani ka Kylleng pa unaklat no nakani ka sla Pyrthei. Kum MDC ula bat shibun kitanat hakapor ba ulong u executive member, ba kuntup yak katanat triet kabala kiwen bah. House nama aja katsa. Kahinyau Trap Integrated Territorial Organization, keladawa ya kesor ka Jylla ban khanglat ban ai jingbit ya jingya yatra da ka wei ka sengyam Hindu haka artrik urisau arja apusau ban penbena ba ka masi kum ka kemi kari India. U President Joka Seng uba dan Boktkar haka jingkren ba kilap thai Khubor haka khatlai terik Nailur aja apusau. Ulama hamru balada ka sarkar kam khanglat ya ka jingpen bena ya yatra hanong ba Shillong Kaseng Penher, Dakalama Jongki Arpu Santali ki Hima Khasi, Jongka Federation of Khasi State. Kahinyau Trap Integrated Territorial Organization, West Janti Hills District. Hadien ka Jinglab, ik Jingduna, Babuan, Hakatanat, Meghalaya Transport Cooperation. Kiladawa na Menteri Sarkar bepet, yakan nikatanat, bon petlem, yakajing gi ba, kamtam harilum jantia. Bentapan yang Pash Khubor na Kylleng ki benta jongkari. Ka Supreme Court kala pelat jamin yang Menteri Ramba ka Delhi Arvind Kejriwal barang syong patau la katu kat ni benai namar ka jingkeno bamsab persyayu. Henry ka Supreme Court kala hukum ba umde satya ban lech ka office jong u sekretariat but unamla ban so yakinu kikot kisla. Lem dadai ba uyo jingbit now Lieutenant Governor. La hukum ru ba Kejriwal unamla ban kren patba syapang ka kis pala penganyo. Ki pulit ka Hyderabad kila khanglenti yung MLA jongka Bharat Rashtra Samiti upadi Kaushik Reddy but kinong yalam jongka tika seng ki batmu banitur shiyeng sa jong MLA ka BRS ubala Pet Seng UE Gandhi. U Kaushik Reddy ulalum mi kinong yalam bakidukot jongka BRS bantur shiyeng u Gandhi. Dei hadien bakinong bu jong u Gandhi kila herthma yakayeng jong. Ka National Investigation Team kalait khandra hayeng sa joki bahayeng asam bat ki parlok jong MP ubadairu unong yalam joki si u Amritpal Singh ubrang dan mentah patok hadibrugar ka jinglei khandra kadai ha lor ka jingja ka blaja house nam aja apulai ha ka ba kinong krishan joga Khalistan kila lectur Shahai Commission jongka India ka buran ha Canada bat kumjuru ha London ka NIA kalait ben khandra ha ki babun ki jaka ha Amritsar ha Moga ha Gurdaspur bat ha Jalandhar district Arngot ki beriu kelayap bat arpu arngot ki pulit kela mensau. Hadin ka jingnet pinpra bat ka jingbe kra jong ki pulit. Ya ki beriu ki basyong ki basa ha Kostuli ke badan hakit han Sonapur jong ka Kamrup district ha Assam. Ki pulit kela let ben kendang napang ya ki beriu ki basa bean ha ka caka sarkar. Henrei kela pen ibor penban ya ki pulit bat ha ka jingya kun ka bambar kelyang arngot ki beriu kelayap bat arpu arngot ki pulit kela mensau. U Menteri Ramba ka Assam Himanta Biswa Sarma. Ula keno baka di ka Kongres ka Bakrshan ye ki beriu ki basa bean ha ka caka sarkar hadu baki nuat men pen ibor wat iki pulit ro ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei u kortong president jong Republican Donald Trump lapen bena ba unum tre shu ban dangya tai bat ka kortong jong ka Democrat ka Kamala Harris u Trump lapen bena yakani de hadien baki babun ba ki nong shong jong ka Amerika kila rai job ya ka Kamala Harris ha ka jingya tainia ka barang shu dap an pelong da ka ABC News. Kila patai Khubor per kila pelong da ka pol bantua jingmun na ki pai ba manu ba job ha ka ni ka jingya tai ka barang shu dap ha preng utram bar ka Harris. Henrei hamanla kila patai Khubor ka peni ba ka Harris ka di ka nong job ha ka jingya tai bat wat ki nong yalam jong ka Republican bat ki nong ai but jong utram ru kila Khubor ba ha ka ni ka jingya tai barang shu dap ka Harris ka di ka nong job. Kayeng dor bar thawaan joka China kala wanra da ka an ka bathmai na ka benta karta shong thai joki nong tre sarkar ha ka tegari bar kat kum kani ka an bathmai kishin rang ki diben shong thai no anda kala dam hindu price nam karta kat ba ki kin thaipan kila ban shong thai no ha karta ka basan pusan na ni san pupra kat kum ka jinglong jong ka kam ka ba ki tre
Kumba kalong menta kerta syong thai jong kinong tre sarkar ha China kade Hindu posnem na ka benta ki shinrang bat san posnem na ka benta ki kinthei. Ya kini ka ain bathamai instang pentri kam no na du ukalalang kod jong usnem ar hazar arpusan. Bat antri kam khatsan snem kinthi tar hadu bana penbet thamai ban. Upo Francis lopin kut no ya ka jingdet jingo jong u yiki South Li kiri Asia Pacific ya ka bawla sedang na du ka arterik hadu ka khatlai trik Nailur aza apusau. Upo Francis subadan menta prapunyau senam kerta. Ulayat hadu laiku ar hazar kilometer nasun hakapor bawlejingo ya ke Indonesia keri Muslim kababun ki Catholic nang ta lalejingo ru ya ke Papua New Guinea ke East Timor bat ke Singapore. Hakapor baw pelong ma sa Indonesia bat ha Papua New Guinea lawan menashim menta kumba shilak ngut kibriu. Ha Singapore sanpo hazar ngut bat ha East Timor pan hadu nriu lak ngut kibawan ni marshiteng na kajingdon jang kinong song jong kanigari. Ke Air Canada bakiway pergi company penyat lingsun ha Canada kila kentu ya ke sorkar bakan tuklar lem banyak keren bagi pilot kenang ba kalet kawan jong ke lingsun kanam thun. Kajingkerpa jong ke Air Canada ya ke sorkar bakan tuklar kede hadien ba san hajar arspa ngut ki pilot kila berngem ban sanget terekam namar ka jingsi ko jongki kam ya hap syu bakakam. Ke Airline Pilots Association kala dawa bade ben siu yaki ya ka dor kumba ka Amerika ka siu yaki pilot jongka. Balada kimle kumta kala berngem ban sanget terikam no na do ka khat pratrik Nailur. U menteri rong ba do ka Pakistan u Shehbaz Sharif u loong ba ka Pakistan kala pinbit pinbiang lut ya borok ki kendon jong ka International Monetary Fund. Na ka benta bakan yo ya ka ram ka bah $9 billion kenang bakan la ban kentiu biang ya ka yo ka kot jongka. Usharif la ay jingero yang penhun jongka tanat platingka kabalala ban pinbit pinbiang ya borok ki jingdan kam bat ka Pakistan ka khami lenti bakan yo no ya ka tekaram haka arpusan trip Nailur. Ka Pakistan kala ay kubleiru ya ka China kabala ba jamin lem ban yo ya ka tekaram. Ka Mexico kan pinbit thamai no ya ka riti sensyar jongka hakaba borok ki nong bishar ani ki judge jongki ying bishar repair ki ban long ki basha jit haki padba I'm sure ban chutung da ka sarkar. Ka sorkar ka bamenta kala keno ba ka sorkar ka barim kala pendan kam bakla ya kinong bishat bat kala ongru bahaba kinong mikmat ajit de kipat ba kan ayu ya kinong bisharu anjit de kipat ba kani kara jong ka sorkar kala pinki wen ya ka Mexico hakaba kala don ka jingki ka bajur na kinong trei jong ki ying bisha ki samla pulilo bat kumjuru ki dio pat ba hendrai president uloong ba unya shakmat ban pentrikam ya kani ka an bathamai dikito kilang ki Khubor hakimat kimat mentasi Khubor.